Kay ka jing shisha halor ka jingja jong jing syara bor jong ki angut ki hybrid ki badang hapo spos nem kerta na kini kanong ba shilong ka pema sherpa bat ka anisha es bagat ki bana ka shnong umpling how briew ba kim itu de ki ba ki shukam yau kumu onkel Kani ka jingja hadu menta kampat ai jingshai inde ka shupensa ko umdum yaki babon ba wayu taw onkel bat kumno kila ya poy yakendo u hey bat hangno lani mano bla pen itu u haki Kabati CCTV kabla toket hitaladi lalap bau new uncle umdeu briew bana kani ka jylla hendreu la pan le yakini kam ta ka jingyo jingerap ling ba ka jingdon ki briew kibla ya itu ithau yakini ki arngut ki khana kai ka pelong ya kabati si ban ong bau new briew bau deu balawan na bar jylla kadena ka jingyo i ling ba ki CCTV video yaki pla chung u ki badon ni kitak ki ba kinong penya ling sun na po airport ki ju a shwa bakin le chong airplane kani ka jing pelong ban thrais niu baki don ki blai sala bat kani ka kam ban yalam mi kita ki hybrid ne wat ban pen biet kadena ka daw bakini ki khana kila yo ekalan ban ra da ki pla lani ki airbag na la yeng wat haba ki kimi ki paru kim don jing tep kumno kilami na yeng haringkat bat kita ki pla ka jingkli ka bangi bo kalong hato kala ban long bakini ki khana kin yo ekalat ban ra kat kita ki pla haba kimi na yeng par hato mshimla don ban bo jingkli ki don ayu ha kita ki pla Hapok CCTV lala banyu i bau new briew lai kendo ruwat ye wei briew ubara ikiju kipla perki badon ru ye kita kitak ke biju a in airport hadian kata habakini kena kilawan poi syaka caka ke bau yang station rail hakaban ningkong ulale kumom itu yano wat ikini ki hybrid Ndai dai tat hadian andala jande ke por bandrung no haporel bau sakren bat jalam miki